Kipat ba jong kasnong minring ka bahaba po Penusla Block East Kasils District lamar kajing ka bakraw hakalit kawan kakit ka ba hakapang kasitam nakadaw kajing sniyo kasurak kablat kun na mashteng shaban poy posnong kate kajing dukar kate surak kalapen surta ki kipat ba khamtam ki bubuan ki de ki nong rap ban ket ban ba ki marrap ban pen poy shasnong bachki yo ki han halor kate kajing ba kipat ba nong shosnong kilakin du nak nagalyang kinong ilam snong hapo kajing ilam ba pasan kong tani ubade urang basnong laju ujunam shiki bor baki depet ken yarap ban maramat manchna pen phano khanang bakan pen sogi kipat ba re hadu mentaman neru ki klem pale ei hakasini kong nakalyang ka hinyaw trap aching National Movement HANM Riwal Mingi Circle hari milayo kajing ujor na kinong shukshnong kale benjurab ya kate kasurak haring katlang borang basnong markinang yalam shnong bat kaseng kalap badi i laki jong hikmat ya kajing judging project kate kasurak kabajay kumba 100 kilometer na laj menring boleh wana ka kung CNN ba but ka ni na kalang senang ni la yo du ya ang na kita di page pa halar ada channel sudak bakin la pha na kana kana ka ai ba di kwa kalang senang khantam dai ka de jong a ba ka sudak ka bala di lại kan de jong a bala jular man kasni ni la ju ya keren ya kontrak nah nanti bahalar tiba di page kami channel thành ini khantam a na punong kemat yang ni bala lại sitom bala ai nang kalian bunyi kalian sudah rawe ke bambat kanang ba ni na kalian mai ke senang ni kwa ban lẹ da kana na kam ka ba ni don kam lẹ ba ya mat ko jong tia ya kan de lang ba thi ke tengan NN dan lẹ lem thi kana kana ka kam mai ka ba de na sudah mat kam ha ka sok ke ba de ke marep ki mar bam mari ki ai bar khat ni dele sutam hi akator ka par ba ya kande ban der sar ini le sutam hi mangi ba pat khoj hi ka ka sudak ni la karpat nau badai pej badai ye kontrak ba la ye ni hab ya no senyang hi pramangi pra badan ka to ka mar yang ni ya pan ya rap ban ya pha ban ya ka JCB ban lot saya senang dengan ban pelaj bang ya ban de to maret kami khamtam ki bapang ki basutam ki bla sin jong a na kaleng jong ki mensua ki ba bla kemen hado kata mar ba mensua kumbalang yacha kirang kena kilo desa mentapat la i ki bala sup mana ba sempat mai kana ki jong a ka ba menta ngipat ku mutrai senang ngila ka ban hado kata mana kana ka jong do kana surak tua jong tip kana ui la nakalyang mai senang la penjar hade kata wadai ki bapang ki basutam la suyara ngi suyakit baik ka bar wan sisa ke surak kalong ka jing mentoy sebut ay ramta jong kum ki no rep mar kiti bi chene ni don materpat susar tempel ki kwai pat kui pat ki jajing de ki habalik de habalawan ke surak yo jing mentoy sibut a ngilaj ban ai ta bikitเลยมันตาปัดงี้ฮับให้บันเซลไปกิดไปร่องคุ้มโยหิงี้ฮับให้บันเซลอยู่แต่ไปกิดไปร่องดวงกินเปรี้ยวสมัยบางคนก็สุรักละดูเนาะเป็นนักเลี้ยงจริงๆกุมกับบอสน้องนี่เกิดปัดya ke Sorkarอันนี้ya keออฟฟิศบริษัทบางกินสุดเลยอย่างนี้บางกินย่อปัดอีกหนึ่งสุรักสบายจอดบลับราบางกินสุภาพบันริปาร์มั้งเป็นภาพัดบัดkerpat yo gini gi seng mo di bala wan laga jong ban wan pej laga jong khmat ban yo i laga jong khmat ba surak kalong siak surak ba la su i la torti mo ha basna yo surak kalong ngi pej ngi kum gibreu ki ba be ki ba them i ba kai ki mau kan ro ro ki long tang kum ki mau sim mo ku ba ong mi kin ro i surak i ba ki breu ki bala expert breu ki bala da pule breu ki bala long engineer ki long officer bakin pej bagen bagi no country ki surak ki la turti hado kene bagi i pat ba ka skim ka long ka skim ka ha ka skim ka ba na central ki ka skim PMGSY nei ha ba tre pan i kum ka skim ka ba la chu ai
manu la manu nei iba ka de skim kalau skim siak bolong ka jing ko dam ta jungi kum ke senong nei i pat ka jing betrei kalong pat ba i trei torti mo i mat i khen ben jungi kum ki nong kendong bangim tip nei hang de por nes ko komen sebuna nama badan kini ki seng SILM bagi lawan bagi dom kuat bagi singkialam halo kene benta kemudian bat ban penpa lalu ban pen biang pen bit pat kumbadai ya kene ke surok di tang kita ding kepat jogi nak liang jogi ke senong ba ke sokar kanom dei ban ben ke jangi kanom dei kin ban su ai tang badai ban ai dei ban ai nang ban yo yo ke ding ke ku ke ding mentoi jogi ki pebak ko mata ke pirong yang kidan kumbah go pau hitam di balai sensas nei di empat rung sensas roti dan hi cepat ya ke soka bahkan la lo kata bertah ini empat ya kendo nei hoya dei bat ki kontraktor bat ki officer ki bedai pek penilai yang penting hi nei hadu mentah pan i ba empat don kenu kadak mo ba kin la hoya dei bahkan ka surak kalian jungi yang kerpat ba kin singkialam ni mo ma ba nang ni na pusla ni ha chung ring ka don tang ban riu kilometer tamai tiga ayu bakin wan pei lagi jogi kmat bakin i ba ka sneu kumno ka du kumno ting kerpat yaki ba kin pelai por mo mar ba kan long hi ka jing ko nam ta jogi kumpi no rep ki lo senong kham tam tiba ya kendo jing mula keren di rong bam na ba abi dei bat ki bapang wisdom ni haban kit da breu ya ka ban im yap no mo ke ladawan par ko surak ko bha tang supon ya ki kali ki ambulan ki laban koi no kamploi dei abi dei ba kum mendapat ngi haban kit hi kum baju kit kum baju ya kum suai la sudan da ko surak kunjai kemlong ya kali ka nakaliang jong ka SNM ni lawan ban sakhi dalam jong ki khmat halor ke jing ujor jong ki pajba jong kene ka snong lat menring bat ke snong menring te habi dei bat ngi ka seng nilai i dalam jong ki khmat ba ka jing sniu jong surok kala long sebab palat bat ni airu kene ka kubor namar balai ba ka surok hi ka dei kata ubut lum jong ka kit ka ba jong ki paj ba nong jong snong jong ka jela mi khalia bor away kham tam ka ni ka dong ka than jong ka ni ka snong laj mering ka bala don hadu nriu putli long yeng bat ki mat ki jing ki ba hadu kata kata nambar men chwa ki la yo ya ka ni ka surok la sngo ba la long ka jing khu ka ba kraw na ta jong ka snong ka thau bat ki im lang sa lang hi bor away habi dei bat ka kit ka ba habi dei bat ka lik ka wan ka la pen suk chi bun henry pose ka long ta khong pong abang yu i man ta ka surok ka long banjat de khjat ilong shu kelas new siapa palat kala abun ki jaka ki blat kut kajing long jingman jo surok kam ilong shu teng isu pha kan ni ka message ka sarkar ba wat yule drama bat ka yap ka im jong ka jaj benreu wat yule drama haba pi pentrei ya kino ki jingtei dan ki surok ki bangilo i chai kedar ba kan ni ka sarkar na ka por ka por kumangilo i lagi jong sakhi ba kajing pentrei ya ka dom jong ka assembly tei po new shillong ro kadai ka wei ka dauba kepala pen i yang jing torti jong ka sarkar ka pen trei torti ling ba ki department jong ki PWD department kala le ya ki ba shule tang dep rukom ban yo jing mentoi manu henrei ngi pha ka mase ka sarkar ba kam dei ban le kai ba ka jaj ben reu jong i namar ba himla ban shulong mrau halaka jong gari halaka jong kajela namar abang ipet habro ka wi gari India ka sarkar jongi kajela jongi kalwan bahtrai du habidei bat kedi kijing snai ki surak habidei bat ki development ki ba per tengi shu ai ka message ka sarkar ba nang ni sakmat kam dei shu ban pen i ni ki ba ni na kalyang kasang hi ngimla ban pet bat ban pedang hiro te ka sarkar hi kadon yo ulakam ban sensiar lada kale kini ki stay China ke basule tang dep rukom
kumba PUI baru khoi ki beriu ki tip lut ya ka style jong ke China le umno ki snai ki tiar ki bat ki de banjot no tang si tang por ki la banjot no tang si nai ar banai ni ladang ya kran ya ki HBD bat ki tiar elektronik ne ki mobile ne ki bro re kan sarkar ka sim ya kan ka style China ka ba ka pindon kam ya ka style jong ke China ban snai ki ba chu jot no tang si phang sngi tang si phang por te kan ni ka message ngab ni ba ni pha ngi sarkar ka long ba kam dei shu nang ne skpat ba kan le ne ban ngi kerpat juru nakaliang jong ka piblu di department kadai ban sim khia mardor ban kadai ban sina no mardor ya gitu jaka ki balat kut kam tam ba ki pai ba nong jong sinong kim yo su ban ya ya ki kali jong ki haba ki lek ki wan haba ki kit ya ki jekit ya ki marrep jong ki kum ki nuksa ban su ai khendiat ba jisakhi hi ki ba ya dei ban kanai ka jing pentrei ya ki surok lani ya ki jingkeng isu ai nuksa kum ka jingkeng war ksui do maria dep trei maria orpat kum ka dei jing trei do kat ka PMG swai kum no kadang la bat dekut kum no kan wan kata ka jing dekut bat dei tang bakat dekut dei ki don hateng ki bang yo i ba i kum ba kam don rong i rum dei ka jing siang rong ka la sulong ba su police tang ban su penyong dei kini ki style ba ka sarkar ka le tang ban yo nong manur ni penrem jur bat ni kerpat ya ka sarkar bat ni dawa hiru ya sarkar ba ka dai ban le nomor dor bat ka pen bahan nomor dor ya kitu ki jaka ki bala dukut kadang bagi nong sinong jong ka minring kila ban le jing le ling ba ka ding surok kila ban pen poi kimbar rep kimbar riang jong ki sa sulong tang kan ne nga ai kata ka message ba ka sarkar ka dai la dei ka department ka dai ban sim khia mardor bat ka dai ban le no hapo ar banai lam kumta nakaliang jong kaseng nginum song klikti bat ngin sale ya ka ka ba nakaliang jong ni ngin ai da ka batenge bat nginum aili ya ka de jingle don bor jong sarkar ban susuna tang dep rukom ya kinu jing tei bat kini ki surok ki bai dei ha ka de ka than hi borok awai ni nang yai pej bat ni yai long ki ba pej ngor nang ni sekmat bat lada ki dong don hi kum kini ki jing trei torti ni nakaliang kaseng ngin yai da kawai pat kalenti ka ba kham tinge takan ne kublai sibon